Yeroi try. Saya sian pat ngai ku blaya pi paro hakerteng ka patyang tam ka jong jisu. Te kajihi kai ka bangalawan ra shapi hagani ka janmet kadai shapang ka hukum. Makwa ban ai kani ka jihi kai shapang ka hukum namar ki ba bon bang layu i ba ki sngo tho bakla hagani ka benta. Ngalayu i bon ki sngo tho bakla bat namar ka jing sngo tho bakla ka jong ki don ru ki balasya pengop ha ki wei pat ki kan hon ki ba ju mane lane ki ba ju syakri ha ka singi sabaton ke kadau ka long ba kim sngau tho syapang keneka hukum te yangaru kala don ka wei ka por ba wei ubreu uba ula batai start bahana ka tien ka jong uplay syapang ka ka hukum ladang dei ka breu ka bom don yo mensim jong uplay lese ngaru ngalangop ha kata ka jing syak penbet ka jong utau breu ten rei ka e ka baja ngala duai bat haba ngala keli no utrai ula aya nga ya ka ka jubab ka bapura ka ba ya katahi ka ba ublay ula hikaya nga ya katahi ngawan ra shapi ha ka ka sngi te ngadon ka jingat kabas kem bala da pin petlot ya kani ka jihi kai nado bas dang shado bakut pin yo e ka jingmot ba pin yo e ka juba ka bapura bat kanom don shu kata ka jing sngo artatien lane kanom don shu kata ka jing sngo kulmar ha ka jingmot ka jing perkhat ka jong pi namangan ai ka jihi kai ki ba syai bat ki ba bedia ba knang ba panlong ka jing kurkhui pi amen te ngini pai ba chakak din ka jong blay ngini pet Galatia lai kan yo ayu ka Bible ka ong te yakani nga ong baya kata ka jutang bala penskem menshua da ublay kata ka hukum ka bolong saus pa lai post nem hadin kam pendo no kat ban penle no e ya kata ka jingkular ka Bible ka yatho ba saus pa lai post nem hadin jong Abraham la ya ka hukum kabamon ba hasua kata omdon hukum kamot hakapor jong Abraham kamot omdon hukum kibriu ki imbet da ka jinget u Abraham u im da ka jinget omshem la im da ka hukum te ka jingkeli ka ba mi menta kalong balay la aya ka hukum tene pet be na ka tien ka jong uplay kanika lanong ka balay jong Galatia kadukhat ka bakhat khandai ka Bible ka yathu syai ka ong ya ka ban lete lalong kata ka hukum la ai ya ka hadin namar ki jing palan ka Bible ka yathu syai ka ong bala ai ya ka hukum hadin kada kalong ba namar kijing palat kijong ubreu ublay uaya ka hukum namar habom don ka hukum don jing palat don jing penrem de na kata kadaw la ay ka hukum knang ba kibreu kin sngot ho ya ka pop bat kin sngot ho ru ya ka hong te ka jingkeli ka babot kalong ba hato ublay ulong persya ya ka hukum ini pen ka hukum kalau persya ane em ya ublay lane ublay ulong persya ane em ya ka hukum hato ka hukum ini pen Galatia lai arpuwe hato ka hukum te kaya persya ya ka jingkular ublay kajubab kalong om kumta namar ladalala ai ya ka hukum kabalalala ban penim da shisha ka hok daka lalong na ka hukum ken kabamot ba ubli umlong persya e ka hukum hanrai hakapor ba ujisu 41 siya kani ka porthay ujisu 41 siya kani ka porthay yaki briu la penim da ka hukum nama kata ka hukum kamlong persya ya ublay amen but ngini pet Galatia lai arpusau ka ong kumno ka
kumta kata ka hukum kalalong kanong hikai jongi ban yalam yangi syau Chris. Kenang ba on penksan yangi da kejingan. Kamut ka hukum kalong kanong hikai ban yalam yangi syau Jisu. Nama Petrus ningkong iway kan riyo ka Bible kayatho kaong kuno kaong nabalatho. Nga long ubakhoy to piru pinlong kibakhoy nabalatho nga long ubakhoy to long pi kibakhoy. Kamut ladangi ni em ka jing em kabakhoy kabakentang kamut kayalam yangi sya ujisu kayalam yangi sya ublay leng ba ka hukum kamut ba ka hukum kalong kanong hikai henry haba ujisu ulawan ka hukum kamlong syu kata kanong penem kum hakipor kiba mensyua kiba ujisu umpatwan henry ka hukum kalong tang kanong hikai henry ka Bible ka ong syusyo kumno ka ong tani ka khot ka ba arpsan ka ong kumno ka ong Henry minta balawan ka jinget ngim long shu hapo kanong hikai namar pi baro pilong ki khod ublay da ka jinget hau Jisu Christ kamut mentapat balawan ujisu ngi ngim im shu hapo jong ko hukum kabamut menshua ngi im hapo jong ko hukum te Henry na do balawan pa ujisu kamut ngi im hau Jisu kamut baka hukum hi kamla ban penem ya ubreu Henry de ujisu ubala penem pat ya ubreu amen kamut de ujisu ubala penem ya gibreu ting ni pet mentar rom kal nong ka ban rieu ka khat ka ba khat sal rom rieu khat sal ini pet ayu ka Bible ka ong sengap hadu bakut pinyo e ka jubab Rom henry khatsa ko ngumno na mar kapop kan don bor chu halor jong pi na ba pimlong hapo ka hukum henry hapo ka jingai ai ngan pensyai bahaya pi chapang kani ka khot ba ka Bible ka ngumno ka na mar kapop kan don bor chu halor jong pi na ba pimlong hapo ka hukum henry hapo ka jingai ai kabut ba mentangi im hakaya jo ka jingai ai kabamut ba kapop kam don bor shu ban penyap yangi kamut man ong ba ngini le pop bet kat bamon te namar ba ngi im hakaya jo ka jingai ai te kamut ba kapop kam don bor shu ban penyap yangi ngila de IT hisien show ble ngini le pop bet kat bamon kamut ngini yo bet ka jing penem henrik kanik ka jingmut kamut kumta ka ktin ka jong ble kamayan Day na kata daw ba pi hapan let chigi Bible study. Day na kata daw hapan na pensyaya pi. Namar kata wat nam shim baklay ka tin ka jong uplay kani ka jingmot ka pensyay hang ni bangi mentangim imsyu hakaya jong ka hukum. Kamut ba hakaya jong ka hukum ubri ubale ya kanu ka bapalat ya ka hukum kamut kim don por banyak kela ka bamut. Marsen le ya katu ka pop kamut lasya alam tamau lasya penyap te henry minta pat ni im hakaya jo ka jingai ai haba ngi lepop kamut haba ni lakum bakla hakata ka jingai lenti ka jongi ngi kum kibriu ngi la yele bakla ngi kum kibriu ngi or ngi hap te henry haba ni kloi pat ban pai sha ublei ni kloi pat ban kla ka bamut kamut ba kata kapop kam don bor ban penyap yang ni henry ngi yo ya kalat ban kela ka bamon kakti ka jong ublay ko ang bar ro ubalakana ublay umla shu ban lepom te henry ya ka no kapop ka ba phi klem thmu ban le ya kata junyo kapop henry ya kata la nyo ba ka de ka jing bakla bat haba phi pan ma pat na ublay ulong ubakloi ban map ya phi bat phi lat na kata ka jing sha penyap kumba la sya penyap hakaya jong ka hukum hakaya jong ka hukum namar bakam dei ka ya jong ka jingai ai kibriu marsen lepop kila sya penyap no hari hakaya ka jong ngi pat habangi lepop maknaru haka jing duna ka jong ngi urngi hap bat ngi le e kata ka pop da ka ba ngi kleb le aknang henry ngi urngi hap henry habangi kela ka bamun
ublay uyo ban map yangi namar kata kani ka ong kumno na ba phim long shu hapo ko hukum hanre hapo ka jingai ai ka bamot ba kani ka pop kam dan bor shu ban penyap yangi kumto hanre ngi yo ken ya kata lat ban kela ka bamot te yo don les na pedeng jong pi shim kabu let's say pi dang sngo tight dang sngo enjoy ban ya em ban kani ka perthai pi dang kwa ban em ki jing em ki ba pop bat ban pun sngo bhai ka perthai ban pun sngo bhai uble te let's say pi shim kabu pi o namar ba ka de ka ya jo ba jing ai ngan le pop bai kat ba mon te ngan kela ka ba mut pat damiet man sngi ngan le pop bat damiet pat ngan sa kela ka ba mon te wat ai ken na pedeng jong pi ba pin long kumta namar la da pi long kumta komba malak ong ha kutu away ka video ba kat ba pidang im ha kani ka porthai pinam yo ma e ka jing suk e ka jing kemen namar balai namar ba pishim kabu ya ka ya jong ka jing ai ka ba ublei ula ai hanga bat hapi bat ka ba sngo si lei ka long kani ba lada pishim kabu ya kani ka ya jong ka jing ai ban ong bangi im ha ka ya jong ka jing ai ngi dang ya don be ka por ban kela ka bamot namar ublei ula ai ka jing ma ka ba kraw balada le pop saus pa kandai pausin ha ka hisngi ublei udang la ban ma te ka mot lai le la dangan le pop ngan sakla ka bamot hanrei la da phishim ka bu yo ublei la da jaba pinlek no na kani ka porthai kindet kinsan la da shuja ka nu ka jing accident ka jing yap kindet namar haba accident pinam te breu ha to ka por layak la ka yap phim don por ban ya kla ka bamot te sha ai ka ta ka gm ka jong pi sha ai ka bakut ka jong pi kan long namar kata wat jushim kabu ya ka ni ka ya jo ka jing ai ban ong bangi im ha ka ya jo ka jing ai ni le pop bet kat bamon namar la dangi shim kabu yo bangi do pen ban ni ka ta ka jing ai ka jong ble yo ngi do pen ban ya ka ta ka jing pen im ka jong ble Henry lada pi pat menta pi dang long tang ki brio pi dap tang de ke jing duna pim pat kot chega ta jing long ren yang ka jong jisu ka ba ka bible ka khot yang i baro bangin kot chega jing long ren yang ka jong u Henry da ka ba pi yai kala ka mot pi yai kala ka mot pi yo e ka ta jing map ai pim do no e ka ta jing ai ka jong u ble pim do no e ka ta jing pen em ka jong u ble namar balai namar ba ngi menta ngi im ha ka ya jong ka jing ai ngim im shu ha ka ya jong ka hukum hakaya jong ka hukum te ka bible ka krenshai ngi pe chu shu korin ning kong khatsan san phun rio korin ning kong khatsan san phun rio ayu ka bible ka ong te ka sni jong ka jing yap ka long ka pop ka bot ka bai nong jong ka pop ka de ka jing yap bat lo ong kum do lo ong bat ka bor ka pop ka long ka hukum hakaya jong ka hukum kata ka de ka bashisya kabai nong jong ka pop kalong ka jing yap bat hakaya jong ka hukum kala dan bor ban penyap yo brio hare hakaya ka jongi ka hukum kam dan bor shu namar balai kam dan bor shu namar kadaw kalong bangi im hakaya ka jong ka jing ai ni yo kalat ban kela ka bamot amen te ka bible ka ong shu pindape galatia kala nong ka ba lai ka dekat ka ba shipo ini pet Galatia lai shipo ayu ka Bible ko ong Galatia lai shipo ka Bible ko ong kuno ko ong namar kat ki balong na ka jingle ka hukum ki long hapo ka jing tim ken namar lat ho long balat tim ya uwe po uwe ubom yai ne ha ki e baro ya ki balat ho ha ka kitab ka hukum banle yaki kamot kino ki brio ki ba ong ba ni im hakaya jong ko hukum lani ngi diban pendep bet ya ko hukum te ka bamon ba ngi diban pendep lot ba ya ka hukum baro ka balat ho haka old testament kamut ba kum kita gibriu long balatim ka bible ka ong long balatim balai ka bible ka ong long balatim namar om don uweiru ubriu ubala ban pendep ya ka hukum namar balai namar hakaya jong ko hukum marsin lepop ubriu lasya penyap no kabut uei ubala pomdon bala te namar kata ka bible ko ong kumno ka ong long balatim ya unu priu uba ong ba im hapo jong ka hukum namar ba lada ule pop khandai teli
oh sorry maaf ya nga lada ulale aka kabadai khandai phau khandai tali ti henrei kawai pat ubaklano ha kata ka jinya lanti ka jong u kamut ularem kamut lada ulah makna ban le khandai phau khandai tali ki badai henrei ubaklano pat tang hai wei te kamut ularem kamut hakaya jong ka hukum hi bat lada ubriu un penchong nong rim ya lade bo on pen im ya u da ka jingle jong ka hukum kamut udai ubalatem namar omdon uweiru ubala ban pendep ya ka hukum namar ba hakaya jong ka hukum hi kalong kumta marsin lepop la syak penyap ue ubala ban yo like nakata omdon uweiru ubala ban yo like nakata amen te let's hakani ka por pen keli jikeli danga pin ong yang ngapa ti kamut ngim dan kam syu ban le ki hukum hanre kamut kumta kani kamut bet ba ngim im syu hakaya jong ka hukum ngim im syu hakaya jong ka hukum ba ngim marsin lepop om syak penyap syu yang ni namar bale menta la pen im yang ni da ka jing ai ka jong press kamut habangi lepop ni kelak kamut ni yo pat ya ka jing map ai te ban pensyai shu EP ngini pet Matius kal nong ka basan ka dekat ka bakat nyo dala poi kam shadin pin sa ngotho beniap ha ngan sa pensyai bahai EP knang ba kanwan ra ka jing kur khu EP Matius kal nong ka basan ka dekat ka ba kat nyo ka Bible ko ong kumno ngini pet ayo ka Bible ko ong wat mod bangalawan ya ka ban pendam no ya ka hukum lani ki nong ya tho lupa ngam syam lawan ya kaban pendam no Henry ya kaban pen scam kamut ujisu uwan syagani ke pertai om dei ba uwan ban pendam no iko hukum Henry uwan ban pen scam haba om pen scam pide ban sngot ho ya gani ko we lada haka Old Testament la tho ika nu kanu haka Old Testament ba haka New Testament ru la pen scam biang kata kamut ujisu uwan ban pen scam ba ya kata ka hukum ngidon kam ban le ke bala tho haka Old Testament ba dia ka bala quote biang haka New Testament kata kalong ka bedon kam bahaya ni bangin le amen ngai pi yo kem te ki pat kita ki hukum ki bala pendam no ki bang ngim dei shu ban le ngine pet ka hukum sabatan ka Bible kala pendam no ujisu la pendam no iko hukum sabatan balai ngine pet Exodus kal nong ka balai puai ka khot ka bakat saw Exodus life away pada khot ka ba khat saw gini pe ayu ka ba bul ka ong life away khat saw ka bible ka ong na mar kata to sumari ka sabaton na bakal long ka ba khut ya phi jar oba pentngit yaka ka dei shisha ban yapno ya u na ba uno ru ba trejing trei haka ya kata ka mensimon otno ken nap pedang upai lang jong ka Bible ka yatho ko ang ba omlong ban trejing trei ha ka sngi sabaton kino ki ba trejing trei ha ka sngi sabaton kamut sya penyap no kamut ha ka hukum sabaton kadon ka hukum penyap brio dei na kata kadaw bau jisu usap penkanya ka sabaton namar bau kuaban pendam no e ka sabaton nginda ye pe chu Matius khat ar khat lai khat saw Matius khat ar khat lai khat saw ko ong kum no ko ong haba kum ta ulo ong hau ta ubriu tu ra ya la kakti ula ra te ya ka pat ula pen baha pat ya ka kum kata kowe ti haba ki parisi gile let no gile sla persya yu kum do ba kin yo penyap no yo balagi parisi ki kwa ban penyap no yo jisu namar ba jisu ula tre ya ka kam pen khia ha ka sabatan namar kata ki la kwa ban penyap no yo jisu namar ha ka hukum sabatan kadon ka hukum penyap brio no ba pen khen yak si sabatan no uba tre jing tre ha ka si sabatan layat ho la ong kum no la ong ba on sya penyap no te baleng ba ujisu upen kenya ka sabaton kam da dai e ba ujisu la ban sumare ka sabaton hanre ba kwa ban pensuk yangi namar lada hadu menta
ngidang ya lebet ya kani ka hukum sabatan bangin penlong je sang bet hakas ni sejan bat bangin ya rakhi khoi be ya ka sabatan kamut kalalong kajing ya breu ka bakrab ha kalalong namar ka e kadaw kamut man kasi sabatan kabade ka singi sejan ka bangi ngi ong kabumot ba u doktor umla badlet siapa hospital namar u hapan tre ya ka kampen kia bangi yu ih ba u jisu tre ka kampen kia kila thuan penyap no ya u te kamut lada kani ka sabatan kadang don kamut ki neki doktor la neki sister ki batre hapo kakam hospital kamut kimla banlet kamut ki brio hapo hospital hab i la ka e be kumto te lada dei ki baladon emergency case kamut kila ban yap do te kamut kalalong ka e asisya yang yu kun benrio te dei na kata kadawo jisu upendam no ya kani ka sabaton upendam no ikini ka sabaton kadaw kalong pa ubrio hi on la klem da penkanya ka sabatan namar kalong sisya ka ba kiba pang ki basitam mantre ya ka kampen kiaro umlong ta perkhat pi atno kalong ka jing dai na kata kadaw bala pendam no ya ka sabatan bau jisu hi ubakha hapo jong ka hukum hanre ula pendam ya ka sabatan pinda pule galatia kalau nong ka basa ko dekat ka basaw ka bible ka itu syai ko ong no ko ong ba ya jisu la ka hapo ka hukum Hanre ujisu hi walaka poko hukum mauhi ula penken ya ka hukum sabatan kadaw kalong kadai nakabenta ban pensuk yangi nakabenta ban penlai lu yangi bat pinda puli naka bible pareng naki kamki apostle kalano kaba ningkong kadukhat kabakhat ar ko ong kumno ko ong sabat days journey about 2000 kubit kabamot shi kubit kabamot shi pro te 2000 kubit kabamot ba kajinya lenti hakas ni sabaton kalong ar hajar pro lane ar mile kabut kibriu kimla ban yaj palat yaka ar mile te lada hakas ni sabaton lada ja ka no ka jinja ka belong emergency kibriu kinnam la ban wan namar kimla ban yaj palat ar mile lada ki yaj palat ar mile kamut lasyak penyap no yaki dai na kata daw bala pendam no ya ka hukum sabaton namar kidon ki hukum ki perking palat ya breu but sakawairu ka hukum ka jing ot share nginda ya phailang ban nga galatia kalanong ka ba ar ka balai ya ka hukum ot share ru la pendam no lai ar ko ongkum no ar lai ma penga Galatia ar lai ko ong Henry wat utitos ubat don ringkat bat nga ulalong la ulong ugrik om shem la pen bor ban ot share ya u Mamuri utitos ru om shem la pen bor ban ot share ya u bat Galatia san kadukhat ka ba ar ko ong kumno san kadukhat ka ba ar ko ong hakmi nga upol ngalong ngalaong happy balada on ot share ya pi o Chris on mentoy ru em ya pi hang ni ya ko hukum ot share ru la pendam no handai la dangin ya kren shekini gibreu ki badang ya sumar ya kani ka hukum sabaton ho kile ya ko hukum sabaton bagi ya rakhi khoi ki ya penlong jia seng ha kasni sabaton handai hatu kile ya kani ka jing hatu kile ya kani ka jing ot share kimle hatu kila bakin nomyat palat armail kimla namar kata pi wat nom sha syukur habaki wan ban penbiet ye pi syapang kini ki a barokot te kai ke bangakwa ban ong ye pi kalong le ya ka hukum ban ya lam yang ngi syau jisu namar hakaktin ke jong ublai don shibun ki hukum ki bala hikaye ngi ki a ki bala kod biang haka new testament kita kilong ki hukum ki bangi ngidang don kam bangin le ya kata hanrai om bangin snotho bada ka bangin le ya ka hukum kamut on pen im yangi hanrai le ya ka hukum bangin jan sha ujisu amen bangin jan sha ujisu tengin daya phailang bat nga yo anis ningkong sunlight yo anis ningkong sunlight yo anis ningkong sunlight ayu ka bible ko ong ba namar kani kalong kajing iye jau blai bangi da sumar ya kita ki hukum jo u bat kita ki hukum jo u kimlong ki bakhiathan
Ka Bible ke thu ko ang balada ni ye yo blay. Kamut ni sumari ki hukum ki jong u bat ki hukum ki jong u kim long ki bakhiatan. Te pan pendap hi ya ko hukum kadai kani hi ko wei balada ngin ye yo blay. Namarka hukum ke pokong santam kadai bangin ye yo blay da ka mensiam baro bat ngin ye yo blay da ka donut baro bat ngin ye yo para marjan kum ba ye yalate. Para marjan kathau ya ki para breu lani ki men ki para lajong hayeng ru ni haban i ya ki para ki men ki balaya khalang na ka ju ko po bat kum ju ki para breu ni don kam bandap da ka jing i namar u breu u badap da ka jing i ju i ka jing duna haba ki bakla ki la bai ban map nor bale namar basin syar ka jing i tela da phi i yo play phi de ban sumare ko hukum ka jo play ka ba kani ka hukum jing i ka bala pendap not iki hukum bar khot ki badon hapo ka bible bat phinda bai proverb kal nong ka ba shi pho ka khot ka ba khat ar ko ong kum no proverb shi pho khat ar nge pen proverb shi pho khat ar ko ong ka jing shun ka pen kan roi ka jing ka ja han re ka jing i ka tap ka jing rang kang baro kamot lada phi don ya kani ka don wo jong ka jing i kamot katap iki pop belen jong no ki bale bakla e phi namari ka jing rang kang baro khat katap lot no kani ka jing i namar kata kani ka jing i ka bo ble i yang i da kani hi ka jong ka jing i ni de ban i pat shaki breu te da ka ba phi le ko ta phila ban pendep ya ka hukum ka jong u ya ka hukum ka jong u ble bale ba ngilong kinong yo pateng ki jong Abraham bale ngimlong kinong yo pateng ki jong Moses kada ko long ba ngilong kinong yo pateng jong Abraham nomar kasuk bhai ngi bagin le henry lada ngilong kinong yo pateng jong Moses kamut ke e bha kamut kawai ka do ru kan om light da lele ru em kamut da ka jing ai ngi la ban pendep ya ko hukum shisha don kibri ong ngimla ban im janai henry lada ni don hi kata ka do nuot ladang ni don hi kata ka jing thumu da ka jing ai ka jong uplengin la namar bale namar om dei te ba marsin laptop la shapen yap henry haba ni laptop ni la le bakla ni la pens ngau si yo play henry ni kala ka bamut bat na ka wai ka por kum ta pat man la ka singi la kan therno e ka jing duna ka jongi bat uplay un sa penlong ni ki priyo ki bajanai tang namar ka jing ai ka jong nama da ka jingai e ka jong u ni la ban pendap ya ka hukum amen te ka ka ba u jisu u khalam hi kai sho bat ki apostle ru ki kham hi kai sho kamut ya kata ngim dei shu ban le bat om tang kata henry pendapet ba ki apostle ru ki laya shakri no yu trai ha ka sngi ni kong jong kata yo ka bolong ka ne ka sngi ka bangi khot ka sngi uble la ne ka sngi utrai ni ne pet lang bat nga kam ki apostle kal nong ka ba arpho pada khot ka ba nyau kam ki apostle arpho de khot ka ba nyau ni pet ayu ka bible ka ong ko ong te hang sngi ning kong kata yo men ba ngi la wan ya seng ya ka ban kdia pu pol ula ya lap haki ba un salet no la sha ngi i ka bible ka yathu ko ong ba pol u la ya lap ha kasngi ning kong jok tayo kilai ke dia akpuru kamut ki apostle ru kila hikai no bania penlong je sang ha kasngi ning kong jong katayo kumpa ki kristan hi ki babon ki penlong je sang ha kani kasngi amen te ni rakhe ya kani kasngi ning kong jong katayo kabalong kasngi mi pat ka jong kris kamut kamdei tang shisin shisnem henry man la katayo bangin penpau ya jing job bangin rakhe ka jing job ka jong ukris amen te ka jing pet kot kalong kani ka wei ba ublei jungi dei ublei ubasniu dei ru ublei ubale shiliang khmat namar kata bayangi ki ba em ha ka new testament ni don ha ka ya jong ka jing ai baladangi le pok ni yo bet kala ban kala ka bamon te kito pat ki ba ha ka old testament ki don ha ka ya jong ka hukum ka ba ki don ha pedeng ka jing henry ni pet lang bat nga Petros ningkong lai khat khandai arpho Petros ningkong lai khat khandai arpho ayu ka bible ka ong ni pet lai khat khandai arpho Petros ningkong ha uba la let ru ban ya lap ha ki mensim
ha ka bendi ka thau ya ka du jok ki bom sham la ko ngo men handai men ba ka jing sha slam ka jong ublai kala ap khmi ha kisngi unowa haba udang thau ya ka yeng leng ha ka ba khindiat ki men siam ka ta ka long prangut ki la yo lat em da ka ka ba mot ba ublai jongi umde ublai shliang khmat ha ka por ba ujisu la IT no yala de halor ka dingna na ka banta ki pop ki jongi kamot ujisu ula lechua shapo headers ula lechua shine shapo kani ka bendi ban le ayu ula let shakani ka bendi ban ya lap yakini ki brio ki bom sham la kala ka bamon ha shuwa jo u batru kiba nadu katu ka por jo unowa ka bamot ba ujisu ula let ban ya lap bat baro kila kala ka bamot kamot ublay jungi umday ublay ubale shiliang khamad ujisu ha ba ulawan na kabanta ki brio ha ka Old Testament ba ulawan ru na kabanta ka jongi ki belong ha ka New Testament but niyo i ka ktien ka jong blay kalan Galatia kalnong ka ba lai ka do khat ka ba khat lai ka ong kum no Galatia lai khat lai ka ktien ka jong ublay ka ong ukris ula sius pa yangi na ka jingtim ka hukum da ka bala penlong ka jingtim na ka banta jongi na marla tho long bala tim ya uwei baro ubalas dien haudien kamot ba ujisu man balas dien ya u haudien la sa nar phna ya ujisu haudien kamot ba kalalong ka jingtim ya u na mar ka bible ka yatho kat igi balas dien haudien kamot long bala tim ya ki bakum kita bar ujisu jongi long ubodon hok ban sha e ka jingtem hanrai na ka banta ka jongi ula sha e ka jingtem khnang ban wan ra e ka jingkur khu sha ka jingem ka jongi khnang ban wan ra e ka jingem ya ka jingkur khu sha ka jingem ka jongi kata ka de ka jingthmu ka jong ublai bat phinda pe Galatia san iwei ka ongkum no Galatia san iwei ko ong ya ka jinglai luat ukris la pelat yangi na markata to yang scam but what I bo on riam ya pi pat ha ka lengkor ka jinglong marau ko upol uang ba na mar la pelat luat yangi do ukris mentangi em ha ka ya jo ka jingai na markata ngin nom phai shu sha ka ta hukum ka ba penlong marau yangi sha ka ba ngin dang ya rakhe ya ka sabaton sha ka ba indang ya le ya kita kiba yangi ladangi mentangi ongi imbe dak hukum ngim im shu daw press kamot ni long shisha ki balatim hanre ladangi ong bangi im dak jingai ni la kan man pendap ya kata ka hukum ka ba ublai ulabo langba kata ka jingai te hanre ya ka hukum ka ba ujisu uklam hikai shu ya kata ngin om ya le shu hanre ka pat ka ba ulapen skam biang ha ka New Testament ya kata ngin le tenget pilas ngotho chapang kani ka hukum balai boong bangim im shu ha ka hukum kamut boong bangim dei shu ban le ki hukum hanrangim im shu ha ka hukum kamut ba marsin lepop om sha penyap shu yangi hanrangi yo ya kalat bangin kala ka bamun tang ba ngim dei pat bangin shim kabu ban ong bangi im ka ya jo ka jing ai ngin lepop bet ngin sai kala ka bamut pat namar bangim tep ya ka jing im ka jongi kam don ha ka kti ka jongi ka jing im ka jongi ka don ha ka kti ka jong ublai namar kata ngim tep lanu ngi de ban letno na kani ka porthai namar kata ngin long ki ba yai pen kre na ka wai ka por sha ka wai ka por nang bala da ujisu wan ban shawengi ha ka no ka por ngin long ki bala kloy nama lada ngi shim kabu lada ja kanu ka jingyap accident kamot ba yo ba lada dei makna ka ya jo ka jingai hendra ngi do pen bane ka jingai ngi do pen bane ka jing pen em tang namar ba ngi bo teng namar kata wat nom bo teng yo don nap deng jo pi ki bas ngau tho bakla teng nget menta ka singi kala pen shai shibo ne pi te nakabanta ka burom jo play yo try ngin se kendo pat ha ka we ka video amen